Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Menta kasni nagamenta ki jingtip jong ki pajba jong ka jela mekla jong berkawai. Kawai karai nagaliang ka sorkar ka kabinet ka ba lasyong menta kasni janmit ngi larai bat ngi la approve ya kawai ka proposal ka bawan na po ka mining and geology department bat kata kalong ban engage ban ya sign ya ka MOU bat kawai ka office sorkar napo ka sorkar India ka agency kabangitip kerteng kum ka Telecommunication Consultants India Limited, short form TCIL, nakabenta ba kan prepare ya ka detail project report, ya ka detail project report, ya ka baka sorkar lang baka mining and geology department, kalarai bahagi checkpoint barok kaba kentup haki tugi Weybridge geleng jong ka border jong ka jela megala bangilarai bangin hap ban computerize ngin pendon kamno da kikor kibor ka teknologi ka juk ka bamenta bat kane karai kolong bangi kwa ban pentikna bakal leakage ya kajing supply ya kajing de ya kine ki mar po khneu jong ka jela ka jongi kan namlai chu wat tang si insiru kata kadai ka rai ka bangi lashim tika kabinet kala rai bat kalai bor ka apo ka mining and geology department bakin le ya ka badon kam bat kala rai ru na kalian ka sorkar bakin penstet kat bala ban penkloy ka DPR kenang ba ka sorkar kan la ban sim susu ya ka rai kham kloy shwa kham tam e ngathai piatip menta na marba na kalian ka NGT lang ba jo ka Coal India utu dewyong ubakila approve menta komba arlak metric ton la jandei ka por ban transport la ne ban supply syabar jong ka jela ka joni